Jisngi hadian baca ki MLA ke HSPDP nakaliang jongkinang ilam ka parti bakan thop do presiden ba KP Pangniang hadian ke jingyo banyekran bat kita ki an ngut ki MLA ulapan pau baki keloi ban wan ladau nong yalam ulapan pemiang lut ik jinon kam ban thau sarkar ke baklem dadon lang ke NPP bat BJP habai kran bat kilap thai ko bor ba KP Pangniang ubadi presiden ke HSPDP ulaong bau syem ya ke jingkit kli ban yalam ya kita ki an ngut ki MLA ka HSPDP syakakan hon ban thau sarkar bat ban penting na bau menteri rang ba unde khasi bat kawai kasuki menteri sarkar nagaling parti ru ngi pen pau ya gajing susi ba balengin pen pulam kali gani kalat balada kataka jelajungi kan yo no dau CM uba UCM chief minister nagani kali lung kasi khamda pen sngow se ya gajing sun communal bat ki pai ba jong rilum chen rilum garo te nagaling jungi ngi persang ban bodin ban wat yaki kum president bat ki perang ba te bunin gamit besimit ngi khamthia ngi lawat yaki hangnu ki dan ngi la shem yaki leng ba ka telefon leng ba ka phone call te hakajing kren gi jongi te ngi la ong yaki balai pede phi khamdon hakate gi lang ru pen kut menin haying ji ba lak men rumbewi former home minister te ndang le kren ki ong ba ki ai daw bala slam rak gi lang namar ba ngi lawan adu kharwe bi haying jong ba rumbewi mak yang jonga par ka party ge chongi te umlahi banlen slam le shong tu te ki parti ki wan suki pilati bhi pat phi hadu pa poi ma phi ki medium nin hakaying jong ki ngila rong pa like ta tam te hoy ngaru ngami ha to por swaba beng yo bani kren ki MLA jungi arngut badi ba medba ngwe ni leader jong gidi kin parti but ngila kren ki ba ki don ki thu ban thawi ka taka sarkar ka ba thamai ka ba mde ka balong ka non BJP non NPP party government te hang tu ngile kren shahiru bakin thau ya kataka sarkar basmai tenre har hakapor ba ya kren tang ki primary na mangam resh we male te nagaleng jo kom president pade ngamdon bat ka group chung ke MLA tai por bade ki jano ba ki le bam ki la than ki ong tang ba hakata por hiru ki dang mut ba ka meeting kam poise na mar blas lempalat te ki la jano ki ong nga haka phone mo dari waktu balik pada pija apa hadi ban abdu bakut kan te hadin bangile kren iru ya ketu janmit ya ka media report bakile aya ka jing support jungki ya ka NPP party te halor gani ngala kren pensai hi baik nagaleng ji ka party ngila don gani negotiation bat kene ka wega group te angin pendep bat ki bat ngimpade hin ban le ta pilong persano ya ka party hadin nga pensai hadin nga kro yaki hadin nga kren yaki ba piwan no sekmat pan pendukung ini dia pakai parti, pakai direction ke parti kalau tongin pendep, ya kene ke formation jom katakan non BJP and non APP government, Meghalaya kumbaki kuat gini ki paiba, iseng halang berkiwe ke parti. Halor kene, komen madong mentagasi, ba ki ong ba tola dak lapoi hagadu kata uput ba kin ho pan thau ya ka sarkar, ngin komu ya ka parti. Ke ba mentagasi ngan ay ka kubor se boro ki pai ba song ni gari khang bangin ngin shai ka long ba ki ong kum ne ke nyanga phi pen bai no ya ka ki no yalam jong ka ne group jong ki nuclear party ba la layo ya ka format la ne ya ka formation ya ka sarkar ka pathamai way ban lead ya ka sarkar chief minister faced ne deputy chief minister ne barko ki minister ki bandon ha ka arrangement ka biang bat kan don kami ke signature ka bakila bandon hadu kum balai phu tam kum om ki menin ka baduna ki ong stang mengi atli armut ki emile jong ka party ke chowi te daga jing sukhya ngi ki ndali I ya kata da kilale ya kata kila jid UCLP leader ye ba medba te ngala lek menem step he ba medba ngale kendu markhmat ong kila don MK mo karai ka bashai ba baskem ba baro ki political parties ki bakwa ya kata non BJP non NP government kin form ya ka sarkar hakani ke jalaga Meghalaya ka jungi te ndala biang lut ka signature ke jongki ka resolution ka bangin pha governor ban stick claim te ong ki ba stang ku ba armut ki ong ngi ba de ban sign man paniyo ya ka number te ki ong ban dala deble kum ta bar khoi te ngi beleng im kong ya ka party na mang ibenin ki khamdon ka rai ba sai bangin le claim no ya ka ban form ya government ay ko ngamut ban ong nim ta kasi sai ka dar ka ba ni kwa bani ino ya list jong kita ki ki noilam matmai jong ta ka sarkar ka patmai
apo ka le jing long CLP leader jong ba mer ba bat kin don le se baro khai chang tu ki party ki ba ki la pen bai maki nga ngam yo man shong hak ta then we ba baro khai ki la put in place mo in order ki la biang lut la ki le summit ya ka jikin list jong ki MLA ki ba support ya ka but even state claim ho governor jong ka sarkar ba de ko community de wele kum ta ha ba sawi ka sarkar te nga ong ki ba loilem ban wan mo ban wan ban de join hand ba ki ka sarkar ka ba thamai ba kim thau de ki new party ba ka long new ba jongi te kila ong sai bala da kala long kum ta ka ba biang pen tip ingi man ta kloi ka bala ba ngin ko mu ka party te mene nga le ai ba met ba wan ra ngi ka list jong baro khai ki tu ki mo ki leaders ki jong kani ka coalition government ka ba don hapo ka jing kham tam ulu nu no yalam na pringi khasi ni klem da smo party ni klem da don ka jing su perino ni pediang ni buram ya kata ka sentiment ni ki ba ya ka jing anu ji ki ba wala kim ai ka mandate ka biang yangi mo haka participate ping na anu ki MLA kim ai ka mandate ka biang yangi ki party rilum ngai haba kita ki wei ki national party kum ka Trinamool Congress kum ka Congress mo but ka VBP but ka PDF ki la ban le bale ngin ya persha mang himar wei kalong kumbang ila lang persha ya ka mon jong pai ba ka jela ka participate pi ka bayang rusta kalong pan protect ya ka interest jong pai ba but pan trelang pai ba te bale ngin long against ya ka will jong pai ba ya ka wish ki jong ki pai ba te kila persko nga ong dala biang kumta phone ya ki in one but ni sa join hand ta te ka ai ko bang ko dong ni ap tasang ya ka list ya ka formation jong kan ni government ko watmai ka bakin dawa le se la shibit la shai te la kin ai kubor nga shimi kli kum president ban wan ra igini ki MLA bakin join hand ta tam bangim la ban le ni sha ban nadu bang islang malaysia election ya CC jong ka party kala shagrar kum ga si kala ringin job election marki pai ba ka si jing ki kwa ek service banar government ni khamdon ga jing so prasha mo la kanunu ka government ngi lek bai tam ngin wanra ringkat bat ki ki manifesto jong ka party ki issue jong ka party ko wei kum ha ka ba ni ki ba ki an ba prasha ya ka ni ka ya ka interest yu ba ngin kren haki ka government bakin relok ya kata revisit yu pudu sam bade ban penbai no ban pendak kum bakila angnu ki ba bagani government ada bela tang shiting lati ban revisit iki dulu ki jing ki badan hangtu haka jing penbai pudu sam bat kum ji ki issue ki badan kam tam jokri bagat sai ben reu te kita gelong te hendai kum long menin hi long hak dak sai kiru te mentaga singi ngapen sagadar ba at any moment la sipit ne la sai na kiwan ya ban thau sarkar ngakular ki ban yalam bat barkin soilang ya ganeka ban state claim hagani ka sarkar ba thamai ngi kwa ya ka katbenang kloi nam hapalat le lese la shala da la selma semia komunin ru ka don ke jingsha te lep ngi tai ban pen bakla jingmut igini ki MLA ki jungi te ngi kwa bakat banang kloi nang le no ta kila kular ma chunga ngi kin bat ke kular ban le ta pi ke jingbu kendon jungi parti longgum ne kai parti jungi kamle ben expect ban long ship minister tu tak arut ki MLA fi tang ba cabinet minister ngi de ban yo wei but ya kanu ka portfolio ko ba makikin perkhat na kalian gani coalition government ka batmai long bang iru idon kain la ka tagum ka party ko abni kan dia ka tangi sa i ka jing start ki MLA bat kani ka group ko ba kin thawi ka sarkar kan kan pau ba chief minister mano ba de ban long lada ke wan gini regional party plus congress LC em ka kala i hangi ka party namar bang bahapo kan ni coalition government kimla banjit ununu tang baki ong kata ka ong ununu ubadai ukhasi na bring chongki ban lead ya government awali hunlang na kita new party ki piang bai ngi ngilong concern ya gani jingkwa jongki ni ki pai ba te hadu menin kasi ngalong ka jingja ka basusi ka hadu bla thang ya ka ying jong we ni ki MLA jongi ya ka dukan jong ong tai hapo lain kra bat hing bat ngamong kwa ni su tip ka social bro ka wei ka kasi jingja kala perlu da ka jing pitar ya ka ni ki armu ki MLA jongi te ngangong ba yung ba ngide ban le ya ka mon jo pai ba kan but ka wei ka party kim le kin tum ge mele jong ngiru ban le jang tu klem pada ya shai ki kan dor ge ka kiru la long kar ki te ngi sum si ki na ka daw min ngabu ik tu ka city ban withdraw ya ka support jong ni ka party la ki le ma kiru ngi ka party ngi haban pa withdraw no pa ka tang summit menin ha chief minister president nu ka NPP ban phimla ban supediang gi bri jongi long ka pa phi chen that ya gi bri jongi ki ba klem le ya leng ba ka procedure ka party
karai jung ka parti na rubas dang hi ba ngidei bandon na ka sarkar ya kata nga kumu presiden ha bandong shai na madhi mga ba grand ka singi be somali chik election ha te kamut kanun government ni kham dala ba dong manu banwan te ya kata kanun government ka ba ei kalai dei ban don te ya kata te kini ki MLA ki labat ong te bali presiden pada ya ka kinti le jong menin pi khang yangi aba menin soal election pi ong ba dei ka sarkar tengah pada ong kumnu pin le ka sarkar kham don pada ka mon ba shai jungi parti la ne hap sngap ro ka supai ba kan Kung ibat man ki nong kerjaan na po mau kerjaan na po mau sundrut ki nong ilam jong HSPDP ki apan pa wi kerjaan ki MLA jong ki bakin le bak sarkar NDP kajing ong jong ki kalong kajing kwa jong ki ndai ka rai jong ka parti ka dei bandon ka supreme body ban rai ka pa depi ndai ngi respect ka sentiment jong ki ru tang ba ka dei gi ru kom hi ba ka parti ka long ka supreme body ka ban bukan ai direction chino ban join ka party ay ka government Kita kalau saya habis ini lalong betul kilung kita gi MLA jong pi gi bersaya lam bakla ke kalau saya bilang saya ni mak syuja lang tu syuja lah kerja ti lalong kilung bala bagi kasam tak meeting gi join kita koi kan gi MLA suya habis kalau tak em phil tip hi por form of pipi haging experience ka bri jong anu ngi form ki isi hadis council kala suk ban sarai ki masih ban sarai bani ki bri por form sarkar bi tip lahaban set iki sejaka kinalai le shi gwei gwei government pipi watang ban lech pankhanaru dei bandon ki gat balai kadon ka ji kani te aba kamdon ka clear mandate no pajba ki kwa be bandon ha ka sarkar le jong bat ka don ka lobby ka don ka ji kro pi gum gini ki junior ngomrin ki MLA ka long is not like I'm looking down ki mo ting kum sha ilam bakla ru tfi ting don ka bu ya ka jing perkhat ba kum ka party have to take care about that